shisien ba ngi la dep pla pop, ngi la long kiba laitluid. Hooid, ngi long kiba laitluid na kata ka pop kaba ngi leh, ngi la ïoh jingmap pura na kita ki pop. Hynrei ki jingmih jong kita ki kam kiba ngi leh, jingmih jong kata ka pop kaba ngi leh, ne consequences of that sin remains. Kan nang ïai sah, kan ïai neh. Te bad ha kine ki article ngi ïohsngew, ka don ar jait ki jingpynshitom. Ka jingpynshitom bymjukut bad ka jingpynshitom shipor. Bad jingpynshitom bymjukut ngi tip, kumba ngi tip, ka long ka dujok. Bad ka jingpynshitom shipor ka long ka por kaba ngi hap ban sah ha ka ding pynkhuid, namar ba ngim pat laitluid na ki consequences of sin, ne na ka jingmih jong kita ki pop kaba ngi la leh, ïa ki pop kiba ngi la dep pla, hynrei ka jingmih jong kata ka pop kaba ka don ha ka jingim. Namar kane ka consequences of ki sin, ne namar kane ka jingmih jong kata ka pop, ne namar kata ka jingleh jong ngi, ka don bun kiei kiei baroh ba kata. Bad ngan batai ha phi kaei kane ka jingpynshitom shipor ne jingmih jong ka pop. Namar kaba ngi leh kano kano ka pop pyrshah ïano ïano, ba U Blei u dang peit ïa ngi. Namar bun sien ka pop jong ngi ka wan, lehse ngi leh shimet shimet, ne ngi leh ïa kiwei, ne ngi ktah ïa ka hok jong kiwei, ne ngi pynmong pynsawsih ïa kiwei. Katno ka degree jong ka pop ngi tip. Don bun ki pop kiba ngi leh ka la ktah ïa ka jingim jong kiwei. Bad U Blei un leh kumno? Kaei ka jinglong jong U Blei? U Blei u long uba isynei, bad kumjuh ruh U Blei u long uba hok. U Blei u long uba bishar hok ïa ngi. U Blei u isynei ïa ngi, haba nga u nongpop, nga kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ki pop jong nga, bad nga sngewsih halor ki pop kaba nga leh, lehse nga la pynïap briew, ne nga la leh ki pop kaba sniew pyrshah ïa kiwei, lehse nga la leh ka pop brai ha ka jingim, kano kano ka pop. Haba ynda la dep ka leh ka pop, nga sngewsih halor kata ka pop, nang pynkhreh ïa lade, bad nga leit pla ïa ki pop, bad ha ka sakramen jong sngewduk pla pop, nga la ïoh jingmap na kata ki pop.